te nga ruh ngan aiti sha i sir, halor kane ka step, ngi kyrpad ïa u Jisu u kaba khraw u Blei ba ngin ïoh sa shisien ïa kane ka lad ban poi ïa kane ka shnong ka jong phi. Shu pynshai, tang shu pynsngewthuh kumno ban pyndonkam bha ïa ka dawai sboh. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ngi ainguh ïa U Blei ba ha kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi, ka jingpyndonkam ïa ki dawai sboh ka duna bha haba ïanujor bad kiwei pat ki jylla hapoh jong ka ri. As in the division of water management, and my specialization is like water management in agriculture. Nga shuwa la ïoh tiang sih. Nga ïoh dei u tong tla tong wa kum tong tong yang wa. Bai jur dei Kerala, kumta Kerala ba din, Ka dei kaba ngi problem ka dei shisien ba nyngkong tang ka dei shisien. Namar ngi shisien pat ka dei ka ïap dud ka. Hynrei ka dei ka ïap tram shisien ka. Ka dei kata ka dei kaba hynrei tang ha pdeng shnong ka dei. Kata nga kwah ban ïoh. Hangno hospital jong phi? Hangne. Bad u soh manit. Namar ki bang khñiang te ngi kwah long kumno ban leh ban ïada ïa u soh manit. Long ban ïit ai, long tip hera, long hera rukom, ai ong ban mynta ka sngi ka jingwan jong i ka long jingwan ban pynshai halor kane ka phang kaba ngi ngin sngap ha kano ka rukom. Te na ka liang jong nga, nga ai khublei khyllung ïa baroh ba phi la wan mynta ka sngi. Te da ka jingwan ka jingpynshai te ka nga ngeit ba kan long kaba shisha. Te khublei shibun, te nga ruh ngan aiti sha i sir, te pynshai halor kane.